Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kalong kasngi kabakmen bat kabansa jingkan mau shirta yaki khunswat kinthei kibasa hari bhai Presbyterian Synod Children's Home Girls kabadan hamau sentai ribhai district hadian boba MG Kharshan lor uwe nikidurang ba akathan ribhai ubajiran binta haki kam shakri pat ba benta kasngi ulayo ban IT ka jaga som kabapaka shakati ka jaga ri khunswat kumshi binta jong kajing ai sngob ha sngi kha halor kaching dap san post nam ka jong u hagani skin lor uba MG Kharshan lor lawan ban sanalang dakalok kakong very konya kharbi haringkat arngut ki khon la sakhiru ekjon ringkat lang jong kinong yalam kabalang Presbyterian gari bhai synod bukan thop yu Reverend HL Marsing President SELDA Reverend RK Marsing Moderator gari bhai Presbyterian Synod u Reverend DS Roy Mukti Reverend BB Markham kakong Darisha Malay Superintendent ketika jaka rikun swat nalor kiwe di habagran hagni kasngi uba MG Kharshan lor ude thu khana bakumno upoi ban penshna ketika jaka sum ke bapaka hagati ke jaka rikun swat ude thu bhagajing dap san phosnam ke jong u menhaga ar phau tarik jong bana ye yong mta usnam acha phusan ulet ban rakhe sngi kha ban nekman bergi khun swat hagati ke jaka ringkat ban kalok kakong very konya kharbhi lembar arngut ki khun hagati ke jingle rakhe sngi kha uye ipen ban ya kwe ka jing e ka baki khun swat ki kendo kata ka jing bom don jong ka jaka sum ka bapaka kati ka jing e jong ki khun swat kan thei ha ka jaka ka lepin ktek e ka jing mun chimpar khat jong u bat ringkat bat ka lok bat ki khun ki la shong par khat bat sngo dei ban lei e khamtam ba ka deru ka snam ka ba udap san phos nam ka jing ai linti ha ka jing em bat da ka we ka jing mun ki la shimya ka rai ban penshna ya ka jaka sum ka bapaka kumba ublei ula kar khu ka do ya u ling baki kam ki jam bat ka met ka bashat baklan Kapli yau ne umau kablan nagam ta kaburom kejong blei bandang tang burom kejong kasilat ge 랩스터로 markup yes 커트 지금 거 커트 지금 아이디 보여줘 kedi la kan jasan oh teka kamrasum kabala ai songba dai ba MG Kharshan lor da umroto jong ka sinot ka jungi bat ka ju upor ngi la la ru ya kaban peli ya kane ka office jong ka children's home bat ka jaka sa jong chokidar jungi tena kaliang jong ka children's home bat kum ju na kaliang jong ka office jong ka sinot selda ngi ai kublai kerpang ipi Reverend RK Marsing long moderator jong ka Riboy Presbyterian Synod balala ya kaban peli ya kini ki art liki project bahkan ni ka home ka jongi kan yo ya kaban pendon kam nang ne syakmak ya kublai shibun kublai kurku long rangkat bapi kum kasinat ngem shompoi perkhat bagene jing kerku kilawan ja lane giwan urlong hagane go hum kejongi te habangi phai khendiat haga jeng dei bat kane go hum yesdang bante ya kane go hum longba ki shipho telik snam ke bla leino hai bor berit jong kasinat longba da ga jing ki kantin itikam jong wei nei pastor ba jengi i pastor LS nong phlang haga ko por te kumta kasinot kalarai daga wei ki jingmut bakan donno kajaka kaban pej lani kaban ri ban sumar ya ki khun suet ki khun rangli ki bomdon chu ki kmi ki pa hapo uput jong ri voice not bar kum juru shabar jong kasinot te kumta ki singi ki por ki ya naga snam shaga snam ke jing tre jong iru ngem shom la shong thaj hi kat ba la ibor ngila persyang ban penbiang kat kum ginoms ba la dawa na giliang jong ka sorkar ngilele ban bu ya ginong tre la du superintendent bat kiwe ginong tre ki ban kam bat menta ngidon hangne kumba khatwe ngot ki khna ki basyong basa hangne hoj ban bu ya ka hum kamde ka kam ka besuk sibun ki jing e ngihap ban ya kendu lan ya ngihap ban ya tenrong kum kasinat
Tengi penpau ya ke jing sengongu ke besi kadai ya ke riu shimet ke ba one visit nak kapor sekapor ya ke nego hum ke jongi ke bla no seniang lawa ke pisah bat kuwe ke tiar kum ke jan ke nep ke jing tia bat ke jon kam ke ba man lah ke singi tengi ai ku blei ya gitu baro ke bala wan no seniang nadu ke riu shimet ke sang bahalang ke pastorat ke presbytery bat kum ta ter te hakane ke singiru na kaliang jong ke sindot ngimla klem berpau ya ke jing sungu ke bakrau ya pi ba mg kharchen lor ha ke ba pela poi ke jingmut jing perkhat ke jong pi ban bu sindon da ke we ke jaka ke bansa kan mau ha ke jing im jong pi lomba ke jing lenti jong pi ke basan posnam Hakan ka por ke pamta bandong ke jadi kunduk lang bat man pelong ke ka singi ke pa kerpang basa jikan mau badaling deling ba ke jing ba ke jing u deling ba ke jing kerku deling ba ke ketiga sebun ke jing ublei ulo kerku ulo don rekat lomba ke jing im ke jonga hakin di san pot li kisnam yo ya ke banta pan pelong ya ke jing yalang ke barit bat basa jikan mau na ke menta ban panbana bat ban IT ya kan ka kamera sum jong kini ki hep ki baret hapo jong kanika children's home ko balang hapo snang mo sentai kendiat hagni yel ti ko balang kot ko jonga habang adap saupo pras nam mo ma perkhat anda bangadap san pos nam ngan le ayu perkhat ayu ngan le nagamta kajing sungu ya ble uban sapen poy yang ha kata ka arta mo pasan pos nam bar kajing kli kami yang langadang im ne em kadang-kadang yon em manraki kata jing dap san pos na buconga masa dua ya huble ba un bat yanga un lam len ti yanga bat ba ngadon du kata jing trang ba kadang ngadap san pos nam ngapa hiban le na gunta ko borom go jong ble pam nam ta borom breu den na gunta ko borom ble de dei hadin jong ka tu la jandap san sau pandai snam lai nai riu nai gum tu la perkhat idan hida ki plan mo ndagam ta ban ai gajing syakri kam kraw ndagam ta ublei hagi wi pat ki project ndai hagi nya jeng ko por ba gajing bombiang hagi kamai gaji gajing thot ki kam pijam macam lala ban poi cerita ka thong ndai ka second option hadian banga perkhat sibnai sob ngandap san posnam manga bati kurim jonga ngele song ya perkhat nomor baki khun kimdon bernga mo kimdon heyeng ki lek hijing puli wi udan sa chennai iwi dan sa silong arngut di perkhat yang dengan dap san pos dan le yu mo yang ya perkhat ni poi kan mau ya kan ka children's home nomor kan ke children's home kam de ke sin ke benkong ba ya dan bentah mo la bun sin lai wan hagi sing christmas ke onra ka bam ka di ban ai bam kun hap baret hang de nang ta ki ki sing che wan rong che wan pet ye ne dei kimi ki kun jangai dang ai jing mut yang ba ya ini li visit ke children's home haka singi ba kidap san pos nem kata gede hak tu kesingi benai April arko terik ta kediru hak gede Easter Sunday te kong to biang niwan ra bam wan ra di hang ni nalapoi hang ni bat ikong kang dari imdan ma kong dari te nama ka di janmiet si Sunday ngapoi rung sedien hang te jaka sum bat i du kong du ma ngai i ken jaka sum di na ta ka jaka saitiar jaka sat ni sat itu ngadon kata ka jesu kia kam sim go jonga mo ang te khna ki barit kham tan kun kan ki the jaka sum jaka sai imdon ge imdon ngapik la sang ni ga building la apik stu ang te kan stang bang na bai no daka jaka sum te hang ta kin kawan ge jingbot di khat ngawan hayeng ang i kimi kon ang le na kum ta te da ka jing kersan lang kimi kon ngilai bet jingbot ki kon ru ngilai menjur lang bat ngila penlong ya kan ka project mo ke barit ngila la ben pendam wala kala kham sempor kendian ndai isokumen ban ngai ngu padi ublei ba la penlong padi kena kesingi kalau kesingi ke bajok te kata ka dewi ke kalenti ke ba ni thukana ka ba mo ke balangkot ha ka beli ni lenti dan ndai ha ka beli pat kumno banga phai khmat ka ba kongsan kalong ka ba daw kalong ba ngamla kham dapan pau ke sungu ya ublei mo mo ang na pasdang ya ki ni lenti ki jonga ni lam lenti ki jong blei hapdang gelenti ki bakhoro khoram hapdang jing jing hapdang jing jing tenju hapdang jing jing ile ki bubun ha jing em nang baksan phot li kisnam
Andre habang apaidin ban ngapej ya ke yang kesem ki khon ki kiti ka kamai ke ji ka jing don jing em namla akan dapat pau jing sungu yu blei pada habang perkhat pat ya ke ke bang lale ka ni si ke pamta ngasngo ba ka pada ko dor em ba ki jing ku ke bau blei ai ya ke jing em ke ngap ke yang kesem dengan ngit scam bau blei un pediang ya ki kam ki barit lagi long ki kam ki barit dong ngit scam bau blei usu tu pada ke jing ba sapa ke jongah dengan scam ya kata hai bau blei un pediang kini ki kam ki barit bat ngidan ke jing kerman ke bas scam bau blei la daud plila plenti ila banang le khambon khamtam kum ukun kristan bat ukun jong kasinat ribhoi ngidan ro ke jing kit kli panera pan kersan ya kasinat lah kan ko no kaliang lahi bor ibarit kat hai kapasi bengidan